Umata Jiro Yokyu ude ukon jong uwei na ki samurai warrior upapau nambha Hagari Japan ki baki khot ki sword fencer Henry ukpa jong uni ulap bakadon ka jinuna hakatelen jong uni ukon jong bat lada upersyang katno ru ban pembej yala ujong ukon Henry umlaban pembej yo bat hakabak hadu tre shu ban shim yo kum khna skol jong umta umata Jiro Yokyu ulek ha uwei ulum ubaki khot Mount Futara ban yo yaga jingkai na uwei pat unoh kai ubapau nambha haka sword fencer ubagi khot ubenzo ni ubenzo ru haka cukur kom uteswa ya umata Jiro Yokyu bat ulap shisha badon kata ka jingduna haka telen jogu ko baong ukpa jo umata Jiro Yokyu uong pat ha ubenzo o no hikai ladangan persyang met bat mensim hagani kakam ban pentebit yade kum unong kilan white mabit kat no tharai no hikai kan bamporinga banang yagani kakam ubenzo uong pat om duna yaga arpos nem ong biang umata Jiro Henry no hikai ngan le kat kaba ong mapi banang kloy ngan aitilut met bat mensim banang yagani kakam kat no tharai no hikai kan bamporinga ubenzo ujubab yang habakumta om duna yaka saupos nem Henry no hikai uong biang uni umata Jiro ngan om thia menmet ngan persyang kat kabangala man penduna yaka por banang yaki lesson bahikai mapi kat no tharai kan bampor inga ladangan le kumta ubenzo pun phai biang habakumta om duna yaka Henry post nem Henry bale man ki por banga ai yaka jingkali pinang penhe penban yaka por ubenzo uong pat lada me fokus tan yaka bainong lada ka jimut berkhat jame ka perkhat barabor yaka por kat no kan bam bangan nang yaka ne bat kumne memla ban concentrate lane ban apply yaka jimut berkhat jame hakakam ka bametre mata Jiro Yokyu usel tho yaka taka point but u IT no ilade syaka taka kam wong pat ha ubenzo okay no hikai ngan omudur shu leningan om perkhat shu itang yak result ong yanga ka ka ngade yanga bangan le benzo ong yu sedang shwa yaka kam ka baritam hagani ka training center kumta hagasnam ka babot upendut por kumba shisnam shiteng tang banasar yaka jaka ban ai jingikai ban rep hagilengkha ban kleng yakitiar ban shet yakijingba ban hadu ban sat yakijai jong u bat jong uta unoi kai jong kumta ki yai kita ki por ki sngi jong bat haden kumba khat pra banai usdang ban ong halade ngawan hang ne ban yo yakijing kai ban kilan white lam Henry barosh kata ngasyong hang ne ompat laju hikai nga ru sipang kata ga white lam hamar hagata ga por umi kansan uta ubenzo bat usempat yo uda uding sempat perta uta umata Jiro kai kata ubenzo uang pat tolong ubala kre hagano gano kopor ngala ban mi nagano gano jaka bat sempat ime remain alert hadin kene pun sen hakashisi uju mi kansan uni ubenzo bat sempat yauni umata Jiro kumne suki kiat kita kipor bat ka bor perkhat bat ka concentration jong uni mata Jiro kala klan ba bat ula long bru wa husiar ba ulanang le ba bat kham ba hakata ka kam jumu hadu ba ula ban yo sngo wat ya ka jingki ka ba suki bahar ula ban yo sngo wat ya ka jingyat ka ba suki kat no ru udon ya kata concentration power hadu ba ula ban yo sngo ya ki slading ki bahap na strong jong uding ula ban pat ya uta uding sempat da benzo hateng usyu kawang da uding na jangai ula ban pat ya kita keding laki stat kat no ru hakabakut ubenzo ula ong yu melong ukhana ubapit hagane ka kam mad hadring kane suki pasuki oleh hikayu sayakibi pat ki move pat hakabakut jong ta kecing hikaju umata Jiro Yoki ula long uwei na kinong pashat white bapitam hapok keri Japan kai kecing hikai ka ba ulayo hapok jong ta kapor ka bakhat pharabnai kalong ba ula ban penja ya kata ka tension leni ka jing khuslai ya la ka jong kalawe ka jing benut ya ka menor leni ya ka ka bala dapat ka jing teng ya ka jing mi leni ya ka result ban unang ban fokus leni ban pej bah ya ka jing bah jong ka nu ka klimat the beauty of the moment pat ula ban pelet jing but bah ya ka ka ba ule bar kata ka la long ka mouse yang ka ba scam jong kata ka jing pashat white lam leni ka sword fencing
try jongi uong unu napeng jong pi oba khoslai yala ka jong galawai ulaban pentam shipro yala ka jong garing hang ne ngan IP ya ki sau jat ki ba kong santam ha ka gm ka jong pi ka banangkong le ya ka kamram jong pi klem da khmit lanti ya ka nong lene ya ka result le ya ka ka ba bhatam bari ka berangsa ya ka hakti jong uble. Do your duty and do not concern yourself with the result. Do your best and leave to God all the rest. Kabaar usok jong ka jingle jong pi kamde nakamanta ka jingman jong pi pitre nakamanta ka kam ka bakham halor. The fruit of your actions are not for your enjoyment. You are working for higher purpose. Kabalai pendu ya ka jing sarong jong ka jingla jong pi ka wan na ublehi ni shulong tangkitier hakikti jumu. We are just a mere instrument in his hand. Kabasao bat kabakong santam kalong wajju long pi ki bajai tu halaka jong ka jigem jong pi 3 minute yala ka kam but 3 dap yaka tu blai ungkor khui pi. Stay blessed.